Ke Jingpule na kitab Banyngkong Samuel kalanang bapra ka dukar ka basaw du banyaw sipo ka du baar puar. Baro itemen kisan jong ki Israel kilaylum lang bat kilawan siyaw Samuel harama bat kilaong hau hapej pila temen bat kikun jong pi kimya chatia hakalenti jong pi to thong no na ka banca jungi daus em uban sansya ringi kumbalong lem hijai benriu baro Henry kata kalapen susi eu Samuel haba kilaom to ayangi daus iem bansan syaringi tiu Samuel ula duai hautrai bat utrai ula ong hau Samuel to ngap ya kasur ki ba kat ka ba ki ong hapi namar kim syam la kentaj ya pi Henry ki la kentaj ya nga na ka ba longs iem halor jengki kum tau Samuel lai tho lot ya ki ktien jong utrai ha ki ba ki balaya pans em na u la ong kine kin long kirukom le jong usem uban sansyar halo jong pi un sheme ki khon shan rang jong pi bat un pha ai ki bakin ya ai ki kalithma jong u bakin long sipai shong kulai bat kin mare shakman ki kalithma jong u bat un thong na ka banta jong u hi ya kinung yelam ya ki hajar bat ki san phau don ki ba un pha lur ya kalengkha jong u bat ban ot ya ka jing ot jong u ban snai ki tiar thma jong u bat ikitiar na ka bancha ki kalithma jong u un shim mi ki khon kan thai jong phi bakin long kinong sna jing u bi kinong shet jing shet bat kinong shet kpu un kni e ki ba bha tam na ki lengkha ki bri so wan mat ki bri so olive jong phi bat un ai ki hak shakri jong u un chim ya ka bashi phau nau keu jong phi bat na ki bri sa wan jong phi bat un ai ki rang ba trikam jong u bat ki shakri jong u un chim me shakri chan rang bat shakri kan thai jong phi bat ki ba bha tam na ki jingri jong phi bat ki kada jong phi ba un pantrei ya ka kam jong u un chim ya ka bashi phau na ki kan hon lang rot jong phi bat phian salong kim rao jong u ti ha kata ka sngi phian salen lanyar jam na ka daw jong sim jong phi yaw ba phila jiet na ka bantai la di Henry utrai on jubab ya phi ha kata ka sngi Henry ki pai ba kim tre ban sngam ya ka ktin u Samuel bat kilaya em ni kwa ban yo dos em halor jungi bangiru ngindup long kum ki jaj ben riu baro bat bos em jungi undup sansyaringi bat un yalam hakmat jungi bat un yale ikitma jungi habau Samuel wes ngau gi ktien baro jong pai ba ule tho biang ki hak skor utrai bat utrai ula ong hau Samuel ngap ya kasur jongki bat to ai haki yaus em ka ktien jong utrai kasam ba prabu khandai ngan ruai junom ya ki jingsen e jong me atrai katno ki sup ki briu ki banang ya ka jingero ya me ki bayat ko trai ha ka jing shai ka khmat jong me ki ba shem ya la ka jing kemen man ka sngi ha ka karteng jong me ngan ruai junom ya ki jingsen e jong me atrai namar melong kaburom jong ka jing klan jong ki dai da ka jing sbon jong me baka bor jungi kala nang kraw hakmi utrai ulong kasti jungi ulong ubakhuj ki Israel us em jungi ngan ruai junome ya ki jing isn age of me atrai ka Jingpule na gospel bakhuj kat kum Markus kala nong ba ar ka dekhat ka Banyngkong hadu bakhat ar katu kat Sngi hadian ujisu lalai phai syakapernom balabna budon hayeng bat kum cabon ba kibriu kilayalum hadu ba don jakashu yaki wad akhmat jingkhang bat ulayalap haki yakaktien tilawan ra shu ya wei bapang yap siliang ya balara da saungut kibriu bat haba kim shemla ban poi hajan jong u namar babun briu kilaliet yakatnom hamar ka jaka ka baudon bat enda kilap pelait thliu kilap penhiar
ya ka jintia ha ka bau thia utaw bapang yap shiliang habau jisule i ya ka jinget jungki ula ong habo pang yap shiliang ko khun lamap ikipop jumpi ladon ki start an ki bai shong hang ta bat ki bai parkhat hala ki to nut balei new priu kren kumni kadai ka jing ben blei manu mala ban map ya ki pop lai tang mu blei ujisu ula tepsi sendon ya ka jing parkhat jungki kum taw la ong haki balei pi parkhat kumne hala ki to nut kano ka bakham jam ban ong hau neu bapang yap shiliang lama bi ki pop jompi ne ban ong ki joj tora ela ka jintia batuyai henry ba pindup tip bo khon ubreu don ka bor ha ka parthai ban mapom ula ong hau bapang yap shiliang nga ong ha pi yeng joj tora ela ka jintia bat khi lech chala yeng Taiew taw breu la yeng bat markam tahiu lara ela ka jintia bodol leit no nakmat jungki baro kumta baro Kyllalyngkot ngan bat kilayero eublei ki ong ngimpat jui kum kani menno ka gospel jong trai